Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council uba Thambor Shiwat menta kasngi ka arpu sautrik unai leber arjar arpu wai ula khot yigir khot jong ka Sengkhasi Students Union War Jaintia Circle bat yikinong ilam shnong jong ka shnong mupud ban yakren ha ka baye dei bat ka jaka the nyut ka badan ha ka shnong menkajai West Jaintia Hills District hadin makila khang yikinong trei jong ka JHEDC ban Brett nyut ha ka ni ka jaka kidikhot jong ka KSU bat kinong ilam shnong mupud haka jing yakendo bat UCEM ke JHADC kila pensngau yaki jing kta jong kene ke jaka Brett nyut yaki shnong ki ba marjan kumju ru yaki nong let nong wan lingba ka surok ba ka ba penyeso na ka shnong jowai sha am larem kanong rim ni bangi persya ya kene ke jing Brett nyut ante ka banong kong kede ke jing Brett pathar yaki nyut ka paar kede ke jing kta yaki tu shnong ki ba marjan nang to haduk ba menstep itu PR di bawah nang tu tang ban menstep dok la su lengba ke jing boy jong giskan lengba ke jingwan jong isma gitung nang tu kejaka bat kumjuru nang ipai ba ki balik bawan nang tu kejaka hasil ter jong tu surok kalong ke jing sema adu kata-kata tena kalian jong ni ngila yo ban ya kendu ban CM bentang sni ngila ya keren sani bah ka baya dai kene tena kalian jong ke konsil kalkular ba bat kalapan ya kapur bakat to kan nepor bakin yo ban perkat ya kene kam nak bentar bakin le nak bentar ka babha bat babatam bat kilo kular ru ba nanu nang nesakmat kinam wan the yut su akadu akatu kecaka bat nakaliang UCM ula kubur ru ba nakaliang municipal kala penkeng ya ki agreement ki bagai layate bat ki nang bentar bagi lasya ya ki bakin bernyon akitu kecaka dan kaliang keseng ni ketujur nakaliang UCM badan buram bon sim khiano marmar yang nekam banle ke badan kam nang ba inyo ya kwik ke suba jang to kecaka hamto bat kan long hi kecaka kumba ke julang kumba mencuat bat kan don ru kada keding kita ya kinong le nang wan bat khamtam ya kinong pamarjan nang to bat ke ju kapor kubor kamang kwa ban petsngau kene kapor bat nakaliang ka environment cell jong kesu seng kemilang baus ketri wa ban penpa hongi ke tempor bangen yo ban pasar lang ba ka jaka te yut hi kan long ka jaka ka ba ki sodong songpun di dei ban jingai na ki snong githau ban jingai na ki wa ki bat ban jingai na ki jing kata yo pai ba te na kaliang ke su sang mi ka ai jing kersan pupurai kan ke jing ke jongi ban na kaliang jongi kum ka ke su war jantia ke su mupun unit bat kum ju yong ba snong bat ki snong mamarjan to ba nang nai sakamat lada jia ba ke municipal lane disu konsil kinwan ban thenyut biang to nginyang persya biang hado bangindala ban ben khoi ke to kajaka kata kadai keruak nang liang jongi kong ke suwar jantia circle